Kepat yang langmah, simta langmah, ini juruai. Ini thap hamjam timah. Give thanks to the Lord, our God and King. His love endures forever, for He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise, sing praise. Give thanks to the Lord, our God and King. His love endures forever, for He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise, sing praise. With a mighty hands and outstretched arm. His love endures forever. Been reborn, His love endures forever. Sing praise, sing praise. Forever, forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever. Give thanks. Ini thap hamjam timah. Simta lang ni kapal. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord, our God and King. His love endures forever, for He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise, sing praise. With a mighty hands and outstretched arms, His love endures forever. For a life that's been reborn, His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise, sing praise, sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever, forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever. Simtalan po buong His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever, forever. His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever and ever. His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever and ever. Forever God. Forever God is faithful. Forever God is
strong. Forever God is with us. Forever, Forever God is faithful. forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever. Ni thao lang ju ti zong im nya roi fry. Comes up. Ni kapor nga kuha. Okay. Tong instrumentalang ni kapor ka action song ma. Instrumentalang baro katarong pentol lang yung baro. Okay. Te instrumental pade ini jingruangin hapan yengken. Namar ba don uguliat David am. Te sakadaw. Tengi yeng lang ni kapor tong instrumentalang ni. Chasing countdown. David, David, you Goliath, Kawangda Umau. David, you Goliath, Kawangda Umau. Say sin David, David, you Goliath, Kawangda Umau. David, you Goliath, Kawangda Umau. Way ahead, on ahead, lie ahead, sound ahead. San kimau utam narudwa, Kawang tang uwe. say sin David, David, you Goliath, Kawangda Umau. ini dia bahasa sih. David, you Goliath, Kawangda Umau. David, David, you Goliath, Kawangda Umau. David, you Goliath, Kawangda Umau. Way ahead, on ahead, lie ahead, sound ahead. San kimau tam narudwa, Kawang tang uwe. lu kawang penut, Penut, Kawang. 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 David, David, you Goliath, Kawangda Umau. David, Goliath, Kawang. say sin dog, David, Goliath, Kawangda Umau. David, Goliath, Kawangda Umau. Way ahead, on ahead, lie ahead, sound ahead. san kimau tam narudwa, Kawang tang uwe. penut, Penut, Kawang. Penut, Kawang. Penut, Kawang. Penut, ngin penjam yang say sin penut, Kawang. Penut, Kawang. Penut, Kawang. Penut, Kawang.
Tungin ay ngu utragen. To. Shopan simtain ke jengruai ka ko ke jengkerpat naikin thi mo. Naikin thi dan pelaran nang tu. Te naikin thi te la belit chapo. Te nginya simentalang tambah naikin thi mo. To. Simentalang ke jengruai Kamba fimut hazimut jopi hoi walking in the light pilaban walk pilaban dance tambah naikin thi mah ta woo tap kom jam big thi walking in the light walking in the light the light of Jesus, walking in the light. Light of Jesus, we're walking, walking, we're walking, in the light. Where are we walking? Where are we walking? Where are we walking in the light? Jump, clapping, clapping in the light of Jesus. Clapping in the light of Jesus. We're clapping, clapping. We're clapping, clapping in the light, where are we clapping? In the light, where are we clapping? In the light, where are we clapping? In the light, shouting in the light, shouting in the light of Jesus. Shouting in the light of Jesus. We're shouting, shouting. We're shouting, shouting in the light. Where are we shouting? Where are we shouting? Where are we shouting in? Twisting in the light. Twisting in the light of Jesus. Twisting in the light of Jesus. We're twisting, twisting. We're twisting, twisting in the light, where are we twisting? In the light, where are we twisting? In the light, where are we twisting? The light, praying in the light, praying in the light of Jesus. Praying in the light of Jesus. We're praying, praying. We're praying, praying. In the light, where are we praying? Where are we praying? Where are we praying in the light? Shouting in the light, shouting in the light. Come down, light of Jesus. We shouting in the light of Jesus. Come down, shout. We're shouting, shouting. We're shouting.
Where are we shouting? Where are we shouting? Where are we shouting in the light? Tung chim talang jingrai na kot jingrai san spa nya phuwe kibala thaj sngewbha ban chong Vào you Jesus Christ utrai pi paro ju nom du ki angel neng ba ki riu kuoi do pu rong e ya u ki angel neng ba ki riu kuoi do pu rong e ya u Chim ta bên sẽ xinเป็นคราวยูซูเป็นคราวยูซูคริสต์ตรายพี่บาโรจูนอมดูที่อาเงลแดงบาที่เรียวควยโอพูรอมเอยาอูที่อาเงลแดงบาที่เรียวควยโอพูBaro balayap dangen di martir baro ru do dem hako ma jong utrai do burom e ya u do dem hako ma jong utrai do Ki prophet yi badang yo i các mat utrai klem do do dem đôi ta ra ha bu neng ban bu rom e ya u do dem đôi ta ra ha bu neng ban bu rom e ya u Baro ki baring bensin hapo ka bu neng ru tu nghe tu kong bu bat tu dem ban bu rong e ya u tu nghe tu kong bu bat tu dem ban bu rong e ya u Quang in chim ta ma phi nang tu man ta de ka verse ka basau de ka verse ka balai bat ka basau quang in chim ta ma phi nang tu in ra ka sur ka bajam ki prophet ki bidang yo e ki prophet ki badang yo e ka kmat u try kan tu kam penjam do dem do ta ra u de ban pu rong e ya u do dem do ta ra u de ban pu rong e ya u pi baro ki baring min sim ha o na u de
Ngi chim ta lang ngi jing rai sur jong jing duai. Open the eyes, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, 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 holy. I want to see you. Open the eyes, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you, Lord. I want to see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy. To see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, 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 holy. I want to see you. Holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you. Holy Lord. Holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see Holy Lord. Holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy. To see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, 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 holy.
holy. I want to see you. Chúng ta tăng say sỉa. Holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you. Bakhut, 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 bakhut. Bilong bakhut, bakhut, bakhut. Bilong bakhut, bakhut, bakhut. Ngakwa iyang Maron ang taga burong ko jong Blei. Swaman siyong. Dosa si sen pat ngidan ban angu yu Blei akan ke jan med nak patah jelam ke jong Blei bari ke Kyrkhu ke jong u ke baula the se gi liman jeseng hi barosis ngi pan ngidan pan ke jan med ke balong ke jeseng ke bakaddo
jong youth week jong usnem arhajar arpoar ban ngayang kami sesisian pat ban priang sobhai pi iwe nadu i Reverend RB Marpana bat kini ki bahing ke jong i belum senran i kumjur ki teman besan beit ke jong i kita khot komiti balang baro hi ringkat bat pi kilong keme kilong kapa ki parlok samla bat kham tam pi ke participants jong youth week jong ni usnem pan ngaptiang subha ban akho Blei pi iwe hakar teng ke jong nopenem jugi uji sukris dia shabeng yat prang ni pasho shu Blei ha ke jing duai kokpa jungi ubahab neng komne pat ngedon ke yeng ke jong ma hakni jeseng ke khat do jong kani ke sungi man ngem lak lam aingo eme na benta ka jing dalam don kat ka jong ma lem makan ke sungi borok ko wei al borok sitayo hina mengna stang ni youth week ni sungu thu ba mem la don kat pat ngi pat mela Kyrkhu ngi lem ke program ke paper ban ngi dua jalam ka jong meru hilam makan ka jan mit mendelam musim ko ju jong ma men Kyrkhu iwe banta ke sio ben ya yo bentalang pat kham tam men shimti mame na bastang ber wai no jon ka por hi namangi pan hakrteng ke jong uji sukris amen to ini beteng ke jong arspa khandai pusan mangsa pa i anet distant in sayalam ke jong pulis tang bat duai hadin kan ke jong ruai arspa khandai pusan dan hapdeng kideng martel ubabet mangan kengkor ya kamat perthei timenta omile se ban kham kor khub Blei kasgi bawon pau hanga klemka Don hapu tengki ding martel ubabet bangan kenkor ya kama berthei timenta ile siba kamkor ku Blei kasngi baun pau hanga klemka baun pau hanga klemka terteng jong ulong tiu saron libat sa itenade mukamla yashipo hajar nakimar berthei babe aban komi halu jisuju nomdu halu jisuju nomdu ngan lepat pi Blei thala baju shem haka berthei banya persyang batu jisu kisulong jing le no aban jengi
Ju nom ha ka I jong Ju nom ha ka I jong Showing pai lang show Blei ke jing doi ngan pule na kasiti jong pol sa kinong episode kalau nong kebasan kadukot kaba hendrio wad yanu ban syukur ya pi daka ketien thala namarna kebenta kini ki e ka jing bitar u Blei kawan haki khun ka jing bom ko ngo tunginya le lang show Blei ke jing doi Ukpa sngewbha beneng ai ngo eme ko trai sa sisen pat bamela kentio biang ingi ko trai sa kayang bakantang ka jong me ko trai kani ka sngi kolong ka sngi ka bakhado ha ka bangin rakhe ko trai kani ka yudwit ha po jong kani ka balang atrai rap ko trai ba ke ek bangin le ha kani ka tayo hi barok ka wei kanong ka jing Kyrkhu yangi bat ya rap bat trai bangin ra iki jing sneng ki jing hikai ba iki jing Kyrkhu ki ba me mela ai hangi bat bangin la ko trai ban em daki halaka sngi Duk bangin ya syampat how tai we usnem ko try. Dan rangkat lam me ko try but nongkran badi ban aya ke khubor ban sumpen slek memedu men siam jong me. Thang me ko try doranga. Deng jong me ka thliet. Kanang bin la ko try ban kran ya ke eke da men siam jong me ka bawan na ka khet ka jong me hi ko try. Rap ko try bangin me nang niru de ki jing Kyrkhu ba de rap ban dan rangkat lam ban ngi baro we. Ai bamen siam jong me unia lam yangi bat ya rap ko try bangin bamen bat scam yangi kanti ke bangi de banyat ai ba ke bangi le kan long na ka benta ka burom ka jong me don rangkat lam me bat ki program baro ki badang sa namal de tang teng jong Jesu Kristus buron bor tam ni pani kini baro amen Dah nak apa pun ia ban lum no kecing aingo. Maka pada lum je aingo ia so kecing ruai ke Kerpang. Ia so ke Solo na I efficient club. Berkumju na I hame kongwer. Ke boat pat ke duet da I dari bat Davy na ke group Omega. Bat khat do pat ke group Theta. Kins iPad ya ke group song. Ban sekapat temesan KN war so ham dwai penkentang ke jing iPad nam ta kam ka jong Blei check kami at magkamanya fi bara wan ka group Omega baka jirai ban ai fi kada promises God of Abraham, you're the God of covenant, of faithful promises. Time and time again, you have proven you'll do just what you said. Though the storms may come and the winds may blow, I'll remain steadfast.
my heart learn when you speak a word, it will come to pass. Great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. From the rising sun to the setting sail, I will praise your name. Great is your faithfulness to me. Whoa. God, from age to age, though the earth may pass away, your words remain the same. Yeah, your history can prove there's nothing you can do. You're faithful and true. Though the storms may come and the winds may blow, I'll remain steadfast. And let my heart learn when you speak a word, it will come to pass. Great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. From the rising sun to the setting sail, I will praise your name. Great is your faithfulness to me. Whoa. I put my faith in Jesus, the anchor to the ground, my hope and firm foundation. He'll never let me down. I put my faith in Jesus, the anchor to the ground, my hope and firm foundation. He'll never let me down. Oh, great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. From the rising sun to the setting sail, I will praise your name. Great is your faithfulness to me. Dapat tahu burung Blei aman. Hello, check. Keteng jong adi hami bantai kongur, but ngawan ka group alpha, kan ka keteng juga jongwai ka day noon.
It's so unusual, it's frightening. You see mess inside me, and you call me out to pull me in. You tell me I can start again, and I don't need to keep on hiding. I've only known and loved by you. You won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard, true, and ridiculous grace to be known. I've only known and loved by you. I've only known and loved by you. It's so like you to keep pursuing. It's so like me to go astray. But you got my heart with truth, a kind of love that's bulletproof. And I surrender to your kindness. Oh, I fully know and loved by you. You won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard, true, and ridiculous grace to be known. I've only known and loved by you. I've only known and loved by you. How real or wide, how rich, how high is your heart? I cannot find the reasons why you give me so much. How real or wide, how rich, how high is your heart? I cannot find the reasons why you give me so much. I've fully known and loved by you. You won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard, true, and ridiculous grace to be known. I've fully known and loved by you. I've fully known and loved by you. It's so unusual, it's frightening. I've only known and loved by you. I've only known and loved by you. Hello, check. Low check, low check. Kamir ka basok ka bakamen phi baro. Yango e Blei bahani kapor. Ba yo banyeng kumni ban sam ya ka kubor. Lyngba ka sur ka jong ka jingrai. Ka jingrai ka ban ai hapi menta ka long ha ka tien pareng. Ba kani ka jingrai la shem ru na ka ko jingrai. Ban giwan na ka group omega ka kateng jonga ka long dari shala maria. Bakerteng jonga ka day pi marbo. Oh my God. Sorry ma. Oh
is played, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. And oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other found I know. Nothing but the blood of Jesus. Nothing but the blood of Jesus. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Nam ta buram Blei, amen. Check.
wan ka group kita ba ka keteng jing rabing afim ta kalong ka stia ne jing syukur. Sharai batu duai samla jong kabalang jadi kai shong tenrai mila Indonesia pra Warai masyukur ya pi try pelaya kami sim jonga nashin dur jing syukur wajin hala din jong mi yang akalong Kastina kijin syukur Kutai kejeng kela Bumi ale pembeyaka Yarong pong bertei ngibun Bayak kapur ngipin sewa Atu syarai batu duai Samla jong kabalang Jingiaseng shong tenrai mila Indonesia pra Warai masyukur ya pi Try pelaya kami sim jonga Nashin dur jing syukur wajin hala Tin jong mi yang akalong kabur Kastina kijin syukur Sampai sepapo Balang Presbyterian Atrai tuir hap tengah Bangan lan Nagi liat Balam liat Bakum juru Naik pdiang jing syukur Try pelaya kami sim jonga Nashin dur jing syukur bajing kala Tin jong mi yang akalong kapur Kastina kijing syukur Try pelaya kami sim jonga Nashin dur jing syukur wajib kalah Tin jong mi yang akalong kabur Kastina kijing syukur Yang tak burung Blei aman Ini doai. Kok pajongi ubah beneng, iwan hakni kapor, bandem hakmat kekat kejing isnai kejongmi. Ban iwan ban aingo emi atrai. Namar gani katayo kejong ki khon samla. Kabagleyo baro istio hado kani kejanmiet kepementa. Ni aingo emi atrai namar kejing don rengkat kejongmi. Bat ki baro istio. Bat ngingit skam bakiliyo sibuan kijing Kyrkhu ki bantai ya kijing long kijing em kejong ki nang ni sakhaman bat ngi ai ngo ru yame atrai namar kini kijing ruai ki balapan sngau hapreng jongi hane kapor
kisap ki talen ki bami mela ai ki khon samla yarap ki atrai kin pinon kam na ka benta ka burom ka jongmi bat ngiwan hakani ka poru ban ai bat banon ra yikini kijing ai ngo na kijing Kyrkhu ki bami mela the ha kijing im ka jongi kijing Kyrkhu ki bangimla banyo tang pen atrai ha ka bam ka di ha ka kop ka sem ka yeng ka bangi shong isa ki kam ki jam ki bangi trai ki kita ban ngi ai ngo ham tam yame namar ukhon jomi u Jesus Christ ubamela ai nak benta ban siuspa ki pop ki jongi yarap ingi atrai bingila ban pdiang yu ki donot ki jongi ha ki jing im ki jongi ki baman lakaski batu ai begini ki jing ai ngo ki bangi wan ra ha ni ka por kin long ki ba pdiang hon hakmat ka khat ki jing isnai ki jongmi ba ka no ka chaka ka ba on pendon kami ki kan long nak benta ka burom ka jongmi isnai bandon ringkat ru bot usakri u jongmi i pastor i badon hapreng jongi ban sami ko khubor na ka tien ka jongmi to ai ba ka jing pen kre ka jong i on pen janai do men sim u jongmi bagi ai ke bangin yo sngo ken ko try kin long ki bantai ya ka jing im ka jongi ha ka jing long ka ban jaman sim isnai bandon ringkat ba ka jing seng hado ka ba wai no ha ka kateng ka jong u jisu ni pani kini baro amen Blei Kyrkhu yang ni South Lee kijing ruat ke Kerpang kemudian ki khubor haki Blei Kyrkhu efficient i hame i dari i devi bari phi ki parlok saman ko group thita to Blei Kyrkhu i phi na plan kame phi na ka posh ko ipat na ka benta borom ka jong Blei dia ni ka papang yo sngo kijing ruai ya ka theme song manari ka officials but kunjut ki participants jong kan ke youth week news nam Hajar Puar Juang mementa Kamlong syukur mensua Kiong ru birthday Kalangula Barong ya menjuria kata Henway Dompat egi bangday Ban pensyong nong rin right ilas dang lende kim ya hap suminta kiong ade bangle la de kidu Blei bana ibor menshwa nidang yai puli hadu ka hanodon shisha
sharai pa patoki what I wa on shukor what I wa on shukor yapi Semua bisa. Dong ila poes ka banta ngani yo skon khubor na ktin ka jong Blei bat kom ne ko por ngi sokumen ngilaban isa shisien ye Reverend RB Marpana ibam long nong we shoh pedeng jongi kom ka balang hang ne hakapela juana ka por bene sam khubor na ktin ka jong Blei badang ka to kon esnam bo menshwa yang sudah banwan haki bi ko balang ka jongi hakapakum kani kopor bangi sokumen sesien pat bangi priang subhai pastor mesing sokumen bato Blei un Kyrkhu un penankam di pastor lyngba kani khobor ka jongi di pastor RB Marpana ilong way naki pastor in charge joka Balang Presbyterian Jayau ti som ITE Lembaga kopor untuk khubor ka jong Blei ngira respect ka chingrai arspa prapuwe hajan kham hajan ring tra yanga penjan ko jisu hamedon jingda hakti jong me ngasuk kenjai yemengan e badjaro klamboi kejero arspa prapuwe Hajan kam hajan ring trayanga pendan kuji suhami don jingda hakakti jong ni ngasuken jai yamingan ibat yarok lembwai yamingan ibat yarok lembwai hajan kam hajan sudang awan ngam donjing a nguyus iman netan donut pom jong ahod me talapan tu pen kuya kaku jisu tusan tu pen kuya kaku jisu tusan hajan kam hajan ban long jong mi nganai jing tha la ka po shu ngam tre ka tam sababi ka sarong ma pom ngan bread no ba
banyo ngan brenomba royuji subanyo hajan kam hajan kat badang im hanuban poi syakabu rambus im lyngba ki ayom batsya bom juku try ring kam ha jangan iklam wai try ring kam ha jangan iklam ku. Pastor Chairman, iba yalam ye gani Jingiaseng hagani kamiet jong gani gesngi. Kinong syarai kiba iet kiba don ringkat lembat ngi hagani gapor. Kajing don kajong pi kalong kajing shngan bat kajing ai mensim. Ye kajing Jingiaseng samla hagajing le kemen kajong ka. Kita khot jang komiti balang barok ke balak banyo don lang hagani gapor. Kentup ruk naga banta jong pi kilong kpa kilong kmi. Banyak senran lem ya lagi jong ki kuhun ki jong pi. Haga jing syakri ke jong ki yo Blei. Bat haga ni kata yo lekmen ke jong ki. Ki hep ki barit barok ya ki bangalak ban yo iru haga ni kapor. Kam kerpang naga banta jong pi. Ki henmen bagi para ke jonga ki parlok samla. Kentai bat senrang. Ngai ku Blei ya pi barok haga ni kapor. Haga kerteng kabat tiang tam. Kajong utrai bat unong penim, unong siu spa ubait jongi uji sukris. Kanung adap da kajing sngongu sngo burom, ningkong yo Blei ubalayalam yaki gejat ki batlot ki jonga. Yaga bangala bandon pat sasyusin hapadeng jongpi, haga bakum kani gapor bat kamtam yaga banyo banyashim bentalang bat pi. Haga ni kajing yelek kemen ke jongpi haga ni tayo. Kaba ubalay shisha ngangeng. Pila yomat ye gejing Kyrkhu ke jong u naduk ke basdang jeng katayo bat haduk kamit kesngi ke balalit no bat menne bat kumjuru haduk menta kamien pangam arta tien ru kombau Blei ulayalam ye pi uni uju Blei unyalam ye gejing ya lenti ke jong pi ha gejing kit ke jong pi ban pendep ye gejing kit kli kabau trai ulabu na gebenta jong pi. Ki para banget ki ba iet kam tam na ke banta jong pi ki parlok samla ki nong kit kam ki jong ka ku Blei shibon na ke banta ke jing pdiang sngewbha ki jong pi ki kentin ki jong pi pastor ki long shisha ki jing ai men sim ba ke jing pdiang sngewbha ki jong pi ya ga ba piru pi ken mau biang yang sa shisen pan ngam long nong wei shu apdeng jong pi na ga por she ga por u Blei ulai snei bat ulai ibet ya lau jong ushakri uberin. Ya ka bangen yo, ya ka ban yang naga ni ka jaka ka bakentang. Ban keren ya ka ktien ka jong Blei. Naduk bangalatip aga ni ka janmit ya ka bangade ban keren. Ya ka ktien ka jong Blei ki para banget ki ba iet ka jonga. Ngala pendem ya ledi ha ka jing duai. Nganggo trai ka ika kubor ya ka ba memedon. Naga banta jonga bat naga banta jong ilang baro. Bagadai ki para banget ki ba iet ki parlok samla. Ngiem hagis ngi ki ba bat ngiem hagis ngi. Kabang impat ju im meno bat kata ngala im haga jingyak lenti kabadang shibet ka jonga ngampat jiu I ya gane gapor kabang ngi im hagene gisngi kalalong shisha kabaper bat kabapala henry ngasngawan aingo yo Blei baga team song ka keren hagene ga janmin bau don away ubam jukala lau briu ukala laga jinglong ka jong briu ka kala lagalong ki ai hapok ka beneng bat ka kendo ki kala haga jingyat bat ka jong kapor udon away ubam jukala lanu ru bat utau long unong penim bat unong siu spa uba iet jongi uji sukris uba la ai ti ru ya laga jong ka jingim naga benta jonga bat naga benta jongi haga ni gamit jong ka ni gisngi habang abo aga jing duai nadu kapor
kabangatip ye kabangan keren hapdeng jong pi Blei ulapan snow bagadan gawe ka benta nagaksin ka jong Blei kabaho ngangit scam bagadai ka jing snay bagajing alam ka jong utray kam tam apdeng ye kabangayo snow bat yo habangalayo ye ka program banyo ye ka team ye ka balasot nagashiti ka jong apostol Paul chiki kolosai kabangiyo ye ka jingkren shapang kata ka jing yaine kam tam hapdeng joge jing hikai ki babakala Hoat ki para banget ki ba iyan nga ay ngo yo Blei bau Blei udon pat ye gawe ka kubor nagabantan jong ilang baro hagani gamit jong gani gasngi nga dwai kain banang ni shikman habang iyang habang iyo snow ye gagtien ka jong Blei ngin long ginong snow bat ginong le ye ka baro shitayo latrin ye pi baro shitayo latchat ye pi ki para bat ki henman ki jonga ki parlok samla menta kaladei kapor ba pin ya kiso la shai la shisngi pin let biang shagatma jaga jingim pin let biang haka battlefield ga jongpi ka ba hangta pi hab ban saki hangta pi hab ban pen karpang yeladi ban identify yeladi banga ngadei ka jong ukris banga ngalong ka jong ukris ngamdei jong ka bertei bat ka tes kanom dei menta gamien ka tes kam dei menta katayo ka tes ka de la shai la shisngi haga jing shem bat haga jing kendo ka jong pi ngadwai bau Blei ru agane gamien bat haga jing ya lenti ka basa ka jongi nang ni shakmat ngamtip kat nungin yan kat nungin im hasla jong ka ne ka bertei ringa tip ye ka ne ka wei Balau try bat usyak yang bangin him ngin ya tat haduk bangin da pandem ye ga thong bat ye ga jingkit clear ka bau Blei ulabu na ga benta jongi kadan gawe ga benta na ga sin ka jong Blei ka bau Blei ulabu aga donut ka jonga pada banga perkat ye ka habanga le sharum shaneng habanga ya sharum shaneng kene ga khot jaga tien ka jong Blei ka yai dung ye ga donut ka jonga bat ngam artatien bat ngangeng kadai ka benta ka bau Blei ukwa ban keren na ka benta jong pi hagane ka miet jong gane ka sngi ngin ya pai shu Blei haga jing duai u Blei badu kpa jongi u bahabneng utrai jong ke met badu trai jong ke mensim ke jongi utrai jong ka kam badu kli jong ka balang ngai ngo ye me Blei hagane ka miet jong gane ka sngi melaya lampat ye ke gejat ke batlot ke jong ushakri u jong me ye ka bangala ban poi hagane ka jaka ke na Blei hapadeng jong ka jing isnay baga jing ker ka jing da baga jing ai ka jong me ka dap biang yang ha baga nut ru ban yeng ha gane ka keleman de namar ko pa ba me melong u Blei ba baga ding pna ka yeng ken hadu gane ka mihit ka ba menta ken rat ba it gane ka por ko pa ngidon ye ka ban snap ye ka tin ka jong me ngidon ye ka ban shashkor ayu me da ban kren na ka benta jongi ka jing duai ka jongi ko ken rat ba it ka long kren hangi ngin shashkor melong u Blei hi kren na ki kentien ke bangela ban sngo thu kren na ki kentien ke bangela ban shempang ye ka ei ka ba me kwa ye ka bangingin sngo knang bangila ban le ye ka haga jing em ka ba man lagasngi nginom long tanginong sngo henring long kin nong le ye ka tien ka ba em ka jong me ko pa ba haga jing em ka ba man lagasngi ngin pen mi ye ki so ki ba dei piang kat kum ka jing trang bat ka jing kmi lenti ka ba mi ken melabu na ka benta jongi ko kan ran haga ne ka mi jong ne ka sngi kom ba mela ju yang baru shakri u jong me yang lembat u sachi sen pan kershan yu u kenya Blei keren ngan shashgor melong u Blei hi ken keren ha ki kentien ko kan ran ka ba hoj kan long hoj ka ba long em kan long em tang kata ka ba me iben yo shakri jame un keren ha gane gamin kan long ka bor na ga bentang ke bala du bor kan long ka jim pentamai pat yangi ke bala paja bat ke bala jingai no na ga sam ga jong me ngin wan pai pat shame bangin snau ye ka sur ka jong unong ap lang brat u jongi o bayai perta o bayai but na din jongi ladangi pet jingai shaka jingya lenti ka ba ka dot ka kwa ken ko kan ran ho ki ba pang ki ba shitam hakamet badagamen sihim ko try hagane gamit ablengin mat ye ga jing pen kia
go try baba daga ba me mekta yengi hage met ke jongi kam tam ye ke jing pang jeng ka men sim ka ba ka jing pang bam pong jeng ka pom ka ba ka jing kermen ka dei tang ka snam ka jong mi ka ban sat yen ye ka kum ju ablei na ka benta ki ba shate ki ba shakum men polite lu ye ki kun ki jong me ke na blei ki ba shate ki ba shakum hage bo jeng ka pop ba ki bo jeng jing million ki ba snew ba ka ni ka mit ngin yang ngin ren sien bau Jisu kan upalai lu yenga kerana terahingin syashkor na bai kini barong itu ahingi panda ke jingan hake kerteng ke jauh Jisu nong penem amen kabentahan na kaktihin ke jauh Blei ki para banget ki bai bagi parlong ki bau Blei ulabu aga donut ke jonga kabapilaban syam na ke shiti kabaningkong ke jauh apostol Petros ke shiti kabaningkong kajong apostol Petros hagalenong kabasan kadekot kabapra bat kabakandai kaktihin kajong Blei ka ongkum ni pikid badon yale ke jong ke Bible bat pila ye kaban pelit lang ban puli bat iru ye ke bamdon salet ban puli sheyeng ka shiti kabaningkong kajong Petros kalenong kabasan kadekot kabapra bat kabakandai kaktihin kajong Blei ka ongkum ni to penle adakar to penya syarai ru naba uta unong yele jongpi uba usaitan kom using bekerhu udayat keleng udawat knang ru ya unu ba unyo ban ngoi teli ya uta to penyele persya kiba scam haga jingen daga batip ru badang pendap ya kita ki ju pendep ya kita ki ju ki jing syak shitom ya kita ki para banget jongpi ki baha ka pertai ki para banget ki ba iet ki jonga ka ni ka shiti kadai ka balato do way na ki shakri ki ba kodor ki shakri ki ba krau ki jongutrai uni uyo ye ka privilege na ki briu baro na ki million na ki billion ki briu uni uyo ye ka privilege ye ka ban ye kendo ningkong ye launong penem ban ye shem ye u bat uni udon hagata ka inner circle ka bau Jisu udon hagata ka por kita ki senran ki ba ka donut jong u iet bat kata ka donut ka jong utrai ka ba u khamjan ye kini ki saungut Badu Petros ong kaktiin ka jong Blei uday way na padeng jong kini pikan mau ya kaktiin ka jong Blei kaya tu yengi haga gospel Matthias kalanong ka bakat saw hapadeng jong ka duriaw bada padeng jong ka eryong kalami karangai hangta bad dayuni ubalaong yalaw jong ukenran lada medei shishama mekotrai kot yanga nganuan syami baga Bible kaya tu yengi ki para banget keba iyan bau Petros ulayan halor jong ka duriaw uni uyo ye kata ka privilege haga jingyat lenti ka jong u kaba u ubut ye lau nong panim u tho ye kani ka shiti lada hipuli ye ka lenong ka baningkong ka dekot ka baningkong ter nganom dan por ban pulilut ye ka henry kumban shia tu kelum ula address ye kani ka shiti syaka kenhun jong ki briu ki badon hagi snong ki baper ki badon hakas pak snem ka baningkong bat ula penen kam ye kita kentien hapi kita ki ba petwer kamamut hakas pak snem ka baningkong ki don ki briu ki ba petwer ki ba pet yam ban laj im hagada gapor ki para bat ki baranget ki ba iet ki jonga try ka history ke tu yengi ba hakas pak snem ka baningkong hadin jongo kures ka balang kaya ye ka wei ne ki jing Bagata galong kadai ka jing syak lek ben bat ka jing syak pen yap ben jong ki banget how try ken balaong bun na pedeng jong gini ki Kristan ki hap ban pet yam namar ki tieng yala ka jong ka jing im ki don ki ba pet syapang mi ngi ki don ki ba pet syapang sep ngi bat kum ta ter tang ban lain ka jing long jong gini ki Kristan kim long kum balong menta ka Kristan ka nam Kristan ka kam upat syaniru hagas paksnem ka baningkong ulawat dahaw ye kini ki Kristan ban yo lat ye ki ban penshitom henry laong baka history kaya tu yengi omlap ye kanu ka daw bat ula shna da kawai ka daw haga baula tang ye kini ka nong barum bat habala kenopan bagi dei ki Kristan ken dagi lais paksnem kalas dang kata ka massakar kalas dang kata ka jing penyap bean ka jing penyap ben
ka jingkwa ban penduk jan kam dei ka jingkwa le ben ka dei ka jingkwa ya ka ban penduk jan lada pikwa ban le ben pila ban ring merau yaki kombala le agi por jong ki kun jong ki Israel la ban le aga por jong ki taki brio haka spas nem ka baar ka balai ka bala ring merau yaki taki brio na Afrika henrei haka spas nem ka baningkong la le yakani daga jingtmu ban pendo jan ban rat dingkong yakani ka jinget ka batamai ka balanget haka kerteng ka jong Jisu ken long ba haka por ka bakum kata ki brio ki basya kani long baki yat apedeng jong ka jing ngau shir kai 4 don light haga daga por ki para benget ki ba ien 4 don kini ki street line kam tam haga pelau jong usiem ki dong musa ki babun ki bakrau ki tu ki paya ki bahe ban ai jing shai la jubu de ki doyong labu de ki mau ki ba lesi da pen me ding ki me bad haga bakum kini ka por long lawi ye ki kristan haga rong kini ka rong surop hilaban mudur haga por balat namba bad ki labu ye ki hangtei bala pen mi dog bakin ai jing shai ya ka pelau ka jong usiem om dei tang kata loong balate daki kinjri naga diang naga mon nakli nakti bat kejan bala bom ye ki kulai haga daga por ki kti bat ki kejan ki dekun balong haga wei na kita ki arena ki bakrau syatai uni pindapet ye ka miau pi badan ki miau pi badan ki ksau hayeng shwa ba ka miau kan penyap ye ka knai ka julek kai shani bat syatai kum taru ye ki kristan ki lekai kini ki merat klau ki badon haga daga por bat bun na pedeng jong kini ki brio ki pet yap no tang namar ban lajim ki tu kim bampat nun ya ke banong kumbaong u apostol Petros kumbaong u apostol Paul ru aga juk kapor lada ka de yang abangan yap ru kam lelai ngan yap naga benta unong penim jonga tang namar banganum du ya ke taga jingen ka banga ngalanget haunong penim ula keren ye gini ki kentien hakabakum kata ka konteks hagabakum kata ka jeli ka ba ba banlong kristan kalong bean banlong kristan kam dei ka basung mangabat mapile si shani ngem da sngutu ba ye gani namar dalong jingiaseng ru ngi yo lat ben om dan ba penbor ngi banwan jingiaseng om dan ba penbor ngi banum wan ru ngi wan dalaga jong gamon sngewbha teng teng ngi ong daga jing sngau ga jongi am le si dengi sngau mon ngin le jingiaseng dangem sngau mon ngi sngau thai pi ka kha ka kli bat kum ta ter kam long ti haga bakum ka daga por haga spas nem ka baning kong ula keren ye gini ki kentien wong to syarai tole ada kargen namar udan uai ubayale persya ya pi uba aptap bat uba pek dengong ya pi man kesngi pile ayu pia shrom pia shaneng uni uap naga benta jong pi kalau dan goi ke jingya tu kana laong bawai mama ulalet ban yalam siat sim yau niu persa jong u habau niu persa ulapet yau tau mama baula siat ye gede sim hakata ka jinglet kata ka badon syatai syari Amerika long habau siat kadang kesim ke baladai nakli kalayam balatia hang tu kidon ke badai nakti kidon ke badai nakjan don ke badai nang nina snare kidon ke balas dang ban pet kidon ke ba omla syu ye ke ban pen hadien kartu kat nepor uni mama ulaong yelo jong persa wang khilet lum no le shim no ye de gido le shim no ye de sim le lum no pada bau niu persa ulalet ban lum ningkong yakini ki balatia hamadan wong buat pat lum ye gitu kila dei lupa ke jonga let lum ye kitai be ye kitai ki badang sedang ye kaban kertlap ye kisner bat ban pet bat ban lajim let kem ningkong ye ki bat kan ni kapat ke donut ke jonga habang adang yo ye ki kun ke jonga Blei pidang ye kaban syakri yo try tip ki para banget ki ba ki parlok samla ke jonga ki henmen ba ki para ke jonga udan hadu menta menne upet ye pi hadu ke negapor ye kaban yolat ye kaban kulun teli ban ye kaban penmensau ye pi bad uta uday unong yale persya oba don hakmat jong Blei man lagi sengi oba mudoy na gamanta jongi bad uta uday syaitan oba kaktin ke jong Blei ke yetu yengi balai apostol Petros wong hagani ke janbit yegani ke dekat ke bapra to penle adakar to penye syarai namar yaka experience ke jong u pet hagaktin ke jong Blei ngakwa banra ye ke jingmut ke jongi haga gospel ke jong Lukas kelenong ke ba arpuar
Kaya tu hangi naduk kalen dekat kabalai puwei ter. Kaya tu yangi ya kawei ke jingja haka jingim ke jong new shakri oba kodor jong Blei. Haka dekat kabalai puwei utrai uong ko Simon tok mi si bau syaitan ulapan banyo ya pi. Kaladon ke jingja haka por ujisu udang yat haka nega bertai. Bagai haka por kalau bau syaitan ulalek banpan. Ula lej ban pan nau Jisu yau niu Simon banyo bantai yu shani bat syatai lani banyo ban tenju yu ka Bible ka ong Jisu ong Henry ngala duai manga naga benta jong mi baba ka jinget jong mi kanum do no pet ka dekat ka balai pulai jayu uni u Petros ula klet no yala di bau dei wei ula klet no bau long fortunate ban ye kendo yu Blei. Baru ni u Petros ong dekat ka balai pulai. Haga jaka baun syarai. Haga jaka baun long adakar. Haga jaka baun ong yegini kentien. Kom bau ong haga nege shiti ka ba ula to. Ula ong penban. Ula kop yelade. Bala danga de ban let ru syaduk ka jingyam. Ngan let naga bentajong mi. Haga jaka baun ong to kenrahan. Ya rapsi ya nga. Nga syap tiheng bau tau syaitan un le kom ta ya nga Henry wong itu ki kentien ka dekat ka balai pulai wong try ken mau ya gani ngala koloi ban let bat me sya ka bendi bat ru hadu ka jing yabru ka bamut syem la syarai ya ladi syem lak adakar ha ka jing ya lenti ka jongi ka khubor ha gani ka janmit jong gani gisngi balai ken kat uniu syakri bakrau jong Blei. Balai bau niu syakri bekodor jong Blei. Ulen no yalau jong unong panim. Udai ma uban ningkong. Uyo I dalaga jong kakman. Uyo I dalaga jong kakman. Yaka ka bau try ulale haga jingim. Uyo I ki briu ki pej. Uyo I ki bayam ki mi pan. Henry uni ong kaktien ka jong Blei. Udang len no yu nong panim. Balai mga bat mapi kum kita kin nong bot ki jong utrai. Balai mga bat mapi kum kita kin nong bot ki jong ukenran. Balai ken ngimla ban im kom bau trai ulakot yang abat yapi. Balai ngi feel she feel haga jingim ka jong I. Uwayu missionary ubaningkong jong ka bertai. Ubawan siya kani ka bertai udayu Jisu. Ulami nakata ka jaka ka ba uusyong ka balong ka ket beneng ka ba ulawan ban step in siya kani ka eternity. Ya ka ban yap naga ban ngautu ya ka mission ba ka tagalong ban penim yo brio bat ki para banget ki ba it ki jonga ngakwa ba pin ngautu ya kani hadien ka ba ula pendam ya ka mission halo jong ka ding pna ka ba ula perta ya kitu ki kentien la pendam klem dunasyu ngala siu dep ya ki ai baro pada ba ula kiu sya beneng ngan penon kam daga ketin pareng la entras ya ka gospel happy la syanya pura bayakan ni ke gospel kita khot baro jong ka Balang Pohkseh kita khot baro jong ka Balang Presbyterian Jayau kita don haka register Balang kita khot yeladi baki deki Kristan la entrusted la syanya pura om dai tang nga om dai tangi pastor om dai temamesan ya pi iwei la syanya pura hapi ya kini ke gospel kabau Blei ong ngalalej menta sya beneng ngalai menta ya kani api pilala ban pendep hadu menta ya kani pilala hadu kani ke kelemat ban ong nganut ban ong pastor ngala pendep u apostol Paul wong ha ke shiti ka baar jong u shu Timothy kalan go saw henry hinyo pra ke dekon ngala pendep ya ke jingi pet kabau try ula ay ngala entrusted ya ka gospel hanga ngala complete in full. Om day tang kata ngalari ya kene ke jingan bat kapan sngat jong ka hok ka balong ka riwon ngan yo hakmat jong Blei pinut ban ong ha kene ke sngi pi baro ki bawan hang ni kini ki dekhot jong kani ki participant jong ka youth wing pinut ban ong ha kene ke keleman bat yang ngi baro ha kene ke por hakman ka jong Blei pinut ban ong pastor ka jing tmu jong ka jing im ka jonga because my God is holy ngaru ngan long khoi pila ban ong yang ha gani gamihin hakmat jong utai Blei jong pi because my God is holy my sole purpose in life is to be holy pinut ban ong ha gani gamit jong gani gasngi
Bangan betong, I'm running after you, oh God. I'm pursuing you, Jesus. Ngamla ya kapertei ngam tre, I'm running after you. Kiwe jong kapertei ngam pai shekadiang ngam pai shekaman. I'm running after you, my champion. Pinut banong haganegamian. I'm running after you. And I bon na pedeng jongi. Balai ngi feel she feel haga jengem. Balai petuk she petuk. Balai kata kari jat benriu ka jongi. Kabangi ong kadi kari tip briu kari tip Blei. Pek haga ni gisngi kajing syapti hing yo Blei. Kala jakno bat kala mi no bat am dan syu manu syapti hing yo Blei. Ngile ya ki bapan sngosi yo Blei. Bat ngile ya ki ngi ong ngi don't care at all. Balai ken ngilong kum ni ngilanang kraw haga statistik jong balang kasinot sep ngi kabangang ngedon kasinot mi ngi kasinot pedeng jong pi bat kasinot boy kabangang ngidon nyolak menta ngat ngeli haga ni jan mien kat nu na kita ke nyolang lada katurai kan sawa bat ka jingot kan long ngila bat ngidon yeki penyang haki donun pada ki mensim ke jong bangin long kum kita ke thai sati ki bastan ban nga syap tin ka katin ka jong Blei kong badon san ki babiet san ki bastan ladau Blei ya ka prophecy u jisu ya ka jing ya thu lupa ka bamot 50% ngin du no ya ka menang 50% ngin lajim handoi ledengi pet ya ka jing long ka menta I kumba 2% lajnem lajim ngam tip balai ken hadu menta ngim kot syaka standard ka bau Blei u labu na ka menta jongi balai ken hagari ka ba it ka jongi pet sandi ngile ayu ki briu ki bana central ki wan ben namar balai ngim sngotu ngi dei ki ai halit se shari mizoram wat wan na ka sngi sande ngi dei ki kristan ngi ong bangi dei ki majority kristan balai ngi feel she feel haga jingim ka jongi lightly ki ai haga ni ka miet jonga ni ka sngi kabala syai ke sngi la shi sngi bat haduk ka ba phi pindang im kat bangadang im kat ba phi pidang im kini kide ki banten ra ya phi man la ke sngi ke tin ke jong Blei ko ong ha ke dekot ka basan busau anda ke la kem yu jisu kila ya lam no yu bat kila walam yu hapo ka ying urang ba lingdo sngap bahang ni u petros ti ulabut na jengai hang nu ha ka bible pinshem sapuli lada pilam se thu lem yanga namar ngam lam dai tang ha ka ni ka lenong ka ba ar puar ha ka dekot ka basan busau ka ba ngalap u petros nadu baula kala ka bamon ba u ya jengai no kan rat henry udan bia sendah jong kani ka distance la ni kani ka jingjingai kam dei ka jingjingai kilometer nang ni syayo nang ni syagahati kadai ka spiritual distance ka jong obriu no Blei para bangit ki ba it ki jong kanusnem ngilayalong kristan kanusnem pilayalong kristan mereka jingim ka jongi kalong palat ye kita ki bompat ngeng lari puli ke kitab Ezekiel ke yatu yangi bau Blei ong ye gini kintian haba pi rung shega jing shakri Blei rung enter from the northern gate haba pi mi exit naga southern gate kabamut kabangin sna ye ki kerdop ki babon kamut pi rung nang tei pin mi pat nang ni kamut haga physical kamut haga jinglong do ka ong haga jinglong mensim haba pi rung kum tu wat mi syu kemuju obriu haba pi rung menen pi rung haga tayo pi dei ki bam khon mi pat ki ba khon pidi ki briu ki barung bat ki kinjri mi pat ki balalaj lon wat mi lang bat ki tu ki kinjri namar pin samelen kanungot na pedeng jongi haduk menta menne ngidang ya duai hayang pidang puli ya ke ketien ke jaw Blei kanungot man ka step man ka mien men sngi sajan ngadon bat ka laga jong ka balang bat ki age ti group 13 haduk saupau ngapen iya ki ya kawi gador bagata gador ka badan ukpa ka kemi bat ki khon ngong ka ikate kyong hoi ka dei kata ka kenja family get together ngong ya ki em kam dei ka family get together ka dei ka family prayer meeting kyong pastor ngim ju yo shu kong kate ngim tip hi kamut ayu 100% gi ong kita bakalong kumta bat ngalong ya ki ngan sakren halaga jong ka balang bat ha ka jingiaseng sakramen ngan sayatu ya kani kum bakalong Bahkan ni kadika juk katren ke jongi ka bangi ngiyo I we don't care about life. Ngila lece ke jingiaseng labiang.
kadang gawi ke beriu gawi ke kena samla kadang kela ke bemud kong pastor ngamla syuk banwan Bible study hajayau ngashim Bible study manga ngashim ite memesan just born bat ki weipan ki syakri ki jong Blei ngi shim daka pali daki sngi ki bangi de ban shim kong kani ka kena ngamla syuk ya ke ban let shika Bible study la daka let shawai lesi ka kemi ka la ban non hok ban khang kawan ya ke Bible study halaga jong ka balang ngong ngabalai ka ong ya kini ki kentin baka kemi ka ong bai mei yong let jingiaseng tang bala let mangi shiba jela biang dan kam kita ki Bible study ngi don halaga jong ka balang tamangi jingai na lau jong nong penim kat nungut na pring jongi hakani ka por ka spiritual life ka jongi ka long kumni bat unong penim kan rius nem men shwa jayu ki kon jong ukora aga sam ka ba prapusan ki ong try ngaken mau I remember that golden age ngaken mau ya ka juk siar ngaruk ngaken mau hadu menta mene ya kata ka juk siar ka ba ka Bible ka ong ki pop ki jong ha ki jingai na mi ka jing bitar ka jong mi ka long shadin ba bat nganut ya ka banwan hakmat jong mi na mga sngow thu ka tonut jong ha ka kun and my conscience with you it's ka long kareng bat ka long clean Henry minta kat nrus nem kalayan shengi long shengi don hakani ka jingyai lente ka jongi ngidang le ya kita ki bangi jule ngadai u kristan hato ka jingim ka jonga ngayat ka mo kristan ki parlok samla ka jonga tang namar ba pin fit in ya kita ki WhatsApp group ka jongpi tang namar ba fin fit in haka group ka jongpi piong ya ka ka bangam dei ban le ru ngahap le no tang ban fit in hagapo banga kala ka bemut ngan yatu yapi I was alone ki briu ki ben ba ki keren ben yanga bat ngas ngautu ka donut ka yam ka donut ka pang ngong trai ngan le komno ngamla banyat marway kita ki parlok ki baju iet yanga ki banga ju dan lang bat ki kini kila ilut yanga bat ki ong niu lalong pastor mentam long shu bat ai ngoyu Blei ngalong pastor shisha I know it hurts banlong Kristan babaka identity ke jonga bangan penpau syaga bertai banga deu Kristan bangan ya jan badu Blei bangan penpau syaga bertai babaki sok bangan peni syaga bertai banga baka jinga dei badu trai kalong kumni ken don bun ki baklat na ke jingim ke jong pi lada pi yat badu trai lada pi don hasenda jong trai bangan itu ipi ngadwai ngong trai ai ngasik ki parlok Blei I take arngun haga de por Pakini ki yat lang bat nga ngi yat lang bat ngi san lang ha ka jing long man sim ka jongi ban syakri yo nong penem ki parlok samla piting ban pan pau hakmat jong ka berthai kan ni usok jong ka jing jingai ka jong pi nong penem uwei na ki sok ki ba kraw u dei ba pi pin tieng ba pi pen pau sya ka berthai ba pi dei u bat ka kristan Bat kaneka generation ngayo hagini ka por ka bangingi kaneka generation kating ban ong ban accept yeladi baka day kata ka judge ban rio baka ka generation jong ka jingat how Blei namar babun kim tre ban pdiang batang namar bangin fit in ya ki group ki jongki ngile ya ki ai wat ban tad ba ban le ya ki bambet ba kam jingim ka jongi kalong kam ya day baka mon ka jong utrai kadang gawe ka beriu ka baka tien ka jong Blei ka itu yangi haga gospel ka jong Lukas kalenong ka bakat lai ka dekat ka shipau kat wei kan ka beriu kat prasnem kalapang ya gawe ka jingpang baka ka jingpang ka kodor ka ni ka kti bagin itu ya pi haga jingya lenti jong ka ni ka beriu ka don man la ka por hang ni ban ngap yo trai kiwei ki beriu ki penpat ya ka deng ka tenum sat tang ban yo ya ka jing ban kia kiwei ki len ya la dia ya ka banwan ban ong ban len ya la dia dang ade ban yap ru kam lelei ngan mi la ka mi na khlau tang bangan yo ya ka jing ban kia para banget ki ba ihet kan ka beriu kam yo ya ka jing ban kia la pi compare ya kini kiwei ki beriu balai kan ka beriu ko ngam lelei kat prasnem ngala im ngan ya im lang ki don ki beriu ha kini ki ngi ngau tu ba kam lelei ngin ya yat lang bat ka berthai kam lelei ngin ya le lang bat ki ai jong ka berthai everyone is doing it why not us mentang ki beriu ki om ban ya tho ru ngi kwa ban ya tho no shawa am de yeng mani ngi kwa ban ya tho shagowa ki ong ngi kwa ban ya tho sha beach ngem kwa shu yeng mani balai ki wei ki le ki pareng ki le ngem tip shu
baka jingya tho ka dei bangi ra ya ka buram ban pandan buram yo Blei tang namar baka khmat ka itanan ngim tip ngile la ka le akhot ya phi ki para banget ki ba i baki parlok samla pdiang la shai ka sngi ban pan pau ha khmat jong ka berthai ngadiu kristan ngadei nong bot jang ujisu dara phi le ya kata nget ya nga ki bun kin e ya phi but bun dei hang takin bangi feel ngi tiang bangin long marway ngi tiang bangi shall left out bakata ka bami hagani ki sngi ka fear of missing out ka bakiong yo bangi long marway para banget ki ba iet ki jonga bagi parlok sama ngalaya ya kata kalenti kadang ka por ka bangayat marway ka bangajau ki uman ka ba ditang Blei ubayo i ya kita ki umat ki jonga pangasngo tu ha bangayat ya ketu ngatip bau Blei shimla ino kadang gawi ka benta ha ka tin ka jong Blei la da pi puli ha ka kitab Elijah ha ka kitab ka jong ki gis iem ka baningkong ka lenong ka bakat pra bat ka lenong ka bakat kandai udan way ubriu ubaka kerteng jong u kalong u Elijah o ne ude prophet ubakrau jong u Blei baka Bible ke tu yang i lingkot agani ke janmiet kalong bau challenge bat ukop ya kita ki briu ki jong u Blei bal lani kita ki nong ye tu lupa jong u Blei bal ki ong wan ngin ya le halor jong ulum Karmel ngin pen pau perthai agani ke sngi mano badai u Blei jong phi ne u Blei jong ha ka Bible ke tu yang i baka ding na beneng ka hap hangta ya ka ban bam habau Elijah udwai balong ba ya kita ki saus pa san pongot la penyam la penyap ha kata ka janmin kas im Jezebel ha kalenong ka bakat kandai sngewbha ka lenong ka bakat pra tangba piu niu kan tien tangba la dami ka sentence ka basyakmat layam la dau samla wong ya ka samla nga i ye phi tangba lakut ka jingya dai tangba pet ka lenong ka bakat kandai ja ayu kani ka briu kani ka im Jezebel kani ka mahadai kalau ke jong usim ahab kalapa ya kani ke nong rak tien kalapa ya ke message kala a ya ke yo ta nong lam tien lej mare menta la ya thu yo ta u briu u ba ke kerteng jong u Elijah la da medang continue ya kani ke preaching ke jong mi la da medang beteng ya ke jingyalam ke jong mi ka bakut ke jong mi kalong kumju na kita ki saus pasan pongon ngadang mut tepi ki para benget ki ba ien o la yo i na deng na beneng ka ding ka ham mon ongkus im nganum syap tieng wan gus im nganum syap tiem Henry ka Bible ke tu yangi tangba uni ula pet jingai no Blei bat ula keno ru yo Blei balai mem penyap no yanga habaka jingya lenti ke jongi ka jingai no Blei hateng ki para benget ki ba ien hakata ka jingkit ka bakhya ka bangingiken bunsin ngi keno yo Blei ngi onde na ka daw jong me bau ni briu ui bakan ni ka briu ka i ba mentang along sertok hang ni marwai de na ka dau jong me ha ka jing si sha dei mangi ngim keno ya la de ngi keno ngi ong dei u Blei hang nu pidon na ka ni ka jan mien pidon jingai ne pidon jan kat nu ka distant ka jingai u Blei hadu menta wong ko khun ngadang ap ya pi ngapat ka do not ban yo i ya pi ba pi yat ba pi le ha ka man ka do not jonga ka pat bat ka pra namar ngakwa ya pi ba pien yan ha ka mon ba ha ka jung yan lenti ka bau Blei u ya lam gen kanungot na preng jongi ha ka ni ka jan bit jong ka ni ka sngi ngi chngai no nong panem pat ki so ki ba mi ki ba pelong yengi bangin ong kam le lei bangin yakit lang bat ki kenjeri ngin ong is okay everyone is doing it ki weru ki to ki weru ki thiam ngiru nginya le lang om lelei nginya bot teneng ngim tip ka ai ka babak laru pad om tang kata ki para bat ki hinman ki jonga ni syap tieng ya ka ban long kristan ha ka jaka ka bangingiem ka bar ka de khot ka basan busan ka ong kum ni ti on da kela sliu ding hapdeng kata ka pelau bat kela ya shonglem o petros ula shong hapdeng jongki kawai ke syakri hakabakala yoi yu ba ushong hajan kata geding bat habakala kmi bhala ne kmi shan yu kalaong uniru ulong lembat u henrei ulalen udaong ko kentei ngam itu yu kadau kabar ki para benget ki ba it balai ngi feel she feel ha ga jingim ga jongi balai ngim kot syakata ka bau Blei ulabu na gamanta jongi ngim laban pendep ya ka mission ka bau Blei ulabu
Kadau kalong ken hakani gedekhat kabasan busan. Kala jah kadagapor kabagadan kapelau jong tau rang ba lingdo. Kala dan gawi ka benta ki bagi labu yu jisu. Kila dap ban bom kila dap ban sho kidon ki bala kerdam kidan ki bala bentiu kidon ki bala thap kidon ki bala keren ben yu ubat kum ta ter. Kila dap ban pen phong ru ya kapan sngat sha ba ban mani Blei yu da ka bale kai bat ban pen rem yu. Long bau Petros nang ni ula yo hi kini ki briu ki don lang hang ta haba kalas dang ban mit let si kala krian kelas dang ban sliuding ula let ban saat lang hang ta bat haba udon hang ta uklet yela di bau dewe nama ki don ki bam ngej sudah hang ta haga jingya lenti ke jongiru ngidon school katu ka environment ka bangingi don kelesi ka ni ka kenhun ka ship ya ka ei ka bangingi long ngi kelet ba ka identity ka jongi ngi dai ka jongo Blei pet you social media ja you tang na marban yo like ngi that ya la ka long ren yang ru kam lelei ngi riam ki bet ki ba share kai ma ya nga ba nga pandan kami kita ki kentien ngi ben ye ki moral values just for one sake pi ba briu ba man ta ka sngi o itanat bahaya pi kini kesngi para banget ke ba ie nang no yanu pi pen bo pi kwa jingero nang no wa apostol Paul wong aga shiti jong u shi Galatia i bai chipau nga seek ia ka approval tang no tai pagkata ka di jing persyang ha jing ya lenti ka jong la dau tai u bana jrong u bala thau ya nga u bala pelong ya pi u bala ai ya pi pelong so unique la thau ya pi ha ka dur jong u la ai kerpang ya pi pemden unono bat sniu briu omdan manono u ba bhabriu omdan manono u ba beduna omdan manono u ba kamtam ngilong kumju ha ka jing unique ka jong u Blei ka jong e lada mangabat mangi ki para banget ki ngidang seek approval na ki brio kai ke jing tmu ke jing im ke jong e kidan ki brio ki ong ladang im yo like ngi kuslai ke jing im bat chipang shupet mobile bat ngalayo i ya to ka program ke jong pi beyond selfie bat ki wei ka bangis dang ban iet bha ya la di ha kini kisngi para banget ki iet ka bangi seek ya ka attention na ki brio nga ha ke jing im ha ke jing ya lenti ladau tai ulaong like ngalabiang hato kam labiang gum ta pi ko ban that ya ka long ren yeng jong pi ba ya kata ka bau kris ulale na ka ban ta jong pi halor jong ka ding phna pi ko ban bread cha pan khana pi ko ban bread chanala pi ni ben ya kata ka bau kris ula yap halor ka ding phna just for the sake ba pin long popular ha ka jing ya lenti ngong ko try lada me mela ong it is okay I will go ahead ngam ken I don't care about the rest why katei ka matters udeu tei ban bishar yang ha ka standard jong tei on bishar yang pikin mau ya ka jing tho ka bami ha ka kan ro kitab Daniel ka nang besan ka dekat ka bar besan ko sim la thau ya me ha ka ni ka mien la shem ya me ba meduna usi mula persyang ban penkop yu Daniel daki rong dak ksiar bat daki we wong sim o Daniel wong padu Blei le siu ong ha to pa walam shem la tho memla ya ka ban le de ki ba kan jado ken mau dei manga ba thau ka kitab ka ba ka shiti ka jong Paul ka ba ar chi ki korin ka ong kal nang wasan ka jing bishar ka sedang na ka yeng ka jong trai on bishar shwa ya pi on bishar ya ki wei on bishar shwa na ka yeng ka jong trai pi la yo shwa ma pi ken pi la le ayu ya ka ne ka gospel ka ba ong het se kon hesi nadu alphabet A B K D kese la entras ya kene gospel happy pilale yo la da pidang feel chi feel ka bamon ngiru ngin feel habau Blei un bisharing ka atmosphere ka bangingi don haki group ki jongi nginot na em ban stand out pinut na em ki parlok ki jonga ki parlok samla hang ni piong nganut ban stand out lada kadai ke babakala ngong baik ke babakala pinun lada hapo ke parlok ki jong pi ki ong em ngin le ya kini nga ngadeu kristan ngadei ubalas le jong utrai nga ka identity ke jonga kadai bangabut yu nong panim jonga nganum tre ba kini ke pertai kanang kawi ke jingja kawi ke long kami ko ong ye kini ki kentien pastor dwai lem nag ta ka yeng ke jonga nadu baga kun jonga ka bampat yo kam men shwa
habawan sigi choir kawan ben kam judon ka wei pat ka dau kam judon pat ka wei ka kentien haba ong let jingiaseng samla let sigi jingiaseng kamare haba let ban syakri yu Blei ka let bet bat kamare nadu bakalayo ya ka kambat ha ka jaka ka baka ka trei ka ong ka kemi I know ya ka atmosphere hangta ngarungatip ya ka atmosphere hangta ka jinglong jung ta ke parlok party ben nginya nginya yat kat ka bangingimon who cares ya ka jinglong kristan let jingiaseng Sunday labiang kani ka beriu kas dang ban kela ki para bengit ki baien pada baki kemi ki kpa ki ong kese kon let chi kwayat ngam don por ngan le yu ngan selet pat ha ka wei kalas dang ban develop da ki wei pat ki karakter ki bam snau tanat hadu baka penyam ki kemi ki kpa hatu ka environment ka ba don ma phi ka ba phi don ka shape ye phi kom balong o petros sa kini ka janmen ula don ha padeng jeng ki bam ngai u klet bau dei wei uklet ya ka fortunate ka privilege ka ba uyo uday mau beningkong banya kendo yung nong panim ula klet no ya kata ula klet no ya ki kamba ki ba uyo I dalaga jong ka kman baki beriu ki ba yap ki mi pan ki beriu ki ba pang ki yok hia pan baki kamba ki ba pelang ki ja uklet ba uday wei hae haga jengya lenti ki jongi ki para bangit ki baien hatu hapdeng jong kata kapor ngi kelet mo bangi dei ki ai hapdeng jong ki briu ki bamngai hatu ngi kelet mo bangiru ngi ong yeladi bangiru ngim dei ki briu ki bangit yu Blei baka identity ki jongi ngi nang bha ban kaladur pia bangi ngi riam ha banga pet ye ka riam ju ki samla ngai tenat ngam ong banga nga ka ong ka bamlong ha bagi persyang ban sem kam tam ki choir ki pong ka kani ka jansem ka basau ka sweater ka de melong ka basau nadu klip ki khaila u lipstick baro de bansau de lut banlong kumta ha ka jingya lenti jong ka jing emru ka de banlong kumta kanumla banlong da kum wei pan ha bangi ong bangi yat bet ka wei kesur wat sedang bonsur wat sedang shini bat syatai wa besul pol wong ha ka jing em ngalanang banyat habau Blei wong yang ayat bet ngalayan habau Blei lanyat yang syakamon ngalayan habau Blei nyat yang syakadiang ngalakongu ya katabat habau Blei ubat yang ngalapin kongu ya ladi bangan sange bangan syanya hakai ke bau Blei wong hatu ka atmosfer ka ba pipidon pinut banong ngati ngadiu kristan para kini gisngi pin yoi ki para samla ke jonga kadan sakawei ka bangingi yoi ha kini gisngi ka ba ki kon samla ke jongi ki expect ya kini ke dem khosi ke jong shenrang ka to ka bau propose ka ba ki sile ki nong Amerika o ki ong itanat bha ya ka to kim tip baga ka ba shalendet ya ka to ki ong hable ben bangalalap bon ki kna samla ke badan ha ka ri khasi jantia ke jongi o ki sngo ki let propose hang te ha potat mal ki let shadam bat kum ta ter ngai thu ya ki ya ka culture ka ba ki le ki to ki brio u kan ka kan thai bat u shenrang ki la ya shong shwa da ki snem da yo kon san shi phongon u tu shenrang kat ba umpat propose ka dan hok ya ki dan jingkit kli ya ki kon bat ka kan thai ka la ban kit kon rei ka ban yan kat ka ban kit ya ki kon bat u shenrang u ngala ban let shawai pan pi kwa ya ka ba kum kata bat ngi itanat ya kata ngi kelet no ladangi ong bangin yat da kalenti kabala hikai yangi kaban pendon burom yu Blei ki wei ki le tam le yu ngin ya le lang bat ngi kelet ya ka yeng ka jong Blei bala dangi ong le yu u Blei udan te hang ta ki bon ki ba ainya wat ya kinong syarai jong ka balang pada kini gisngi pen yo I ka ba snau si bat ka ba pang do nut ka jong ka long ba wat ya ki an balang happen sting no ngong tang namar bapinwan jingiaseng mapi on pensting no yagi anjung ka balang tang namar bapinwan mapi kane ka page ka badan ha ka Bible tarno umlaban long pi kumta tang bapinwan jingiaseng mapi tang ka bapiwan na pimwan dem ngong kumta lagi jong ki para bangai ngamla penhun you know pakata ka diga jinglong ka bangingi im bat pi mat mangangin ni kendu ngin ya nang ni syakman kabaki beriu kin im kin nyat kat kabaki mon Sunday ke diga por yu menta lekai ngakemen bakata ga gorfling menta lakhang hap siu tiken namaki kristan ki Balang Presbyterian jongi ki badan ngadaya lenti ngayo I ngai thu ki balang sudah ki jongi yalam ye ki khon Sunday ban lekai la shai da ki la he ki la lej hi
dan kam syu ban yalam ma pi balai pi lek kai imei pala yalam te dang ren salen nyar pat pastor te mesan che ki khun jongi pi la le hi pi la yalam hi te dang ren para banget ki ba e nga khot ye pi ga ni met jong ni ngi kai ka identity ke jong pi kom ki kristan hang tai ka bat challenge ka faith ke jong pi pinut ban ong I don't care nga deu kristan nga madu ye ka berthai nga madu ye ki baro aslo nga yo champion u jonga u balong jisu baru nong panem padu Paul wong shigi Hebrew ka lanong ka bakat ar ka dekat ka baar I'm running after you melong mami ka thong jonga bat ka di mami ngan mare hadu bangan dayo ki baro ngala ken syndrome tang bangan yo ye me kam labiang hatu phim ong kata ki para banget ki ba iet ki jonga ki ba pi wat down you Blei ha kini gisngi pi ong o ngahab le komta bar ngahab ban ya kersum ngahab ban ya compromise ka ni ga berthai o kam le pi kani udah nuway parlok jonga udah ubanakan yam Islam uwan ban long Kristan uang habang ngapet ye ki Kristan ngan panon kam de ki gentien ki ba uang uday nang nenari India ke jongi uday na syabar uang at times habang ngapet ye ki Kristan kam tam ye kan yam Kristan uang Christianity is a joke uang Christianity is a joke of a religion uang ngalalingo ba uang ye ta ki gentien balay me ong komta uang ngalanget yu Jisu tang ba yu Jisu ngamla te ban lain I know he is my champion uang he is my savior but ngalong Kristan de na maru Jisu om de na mar jongno but hateng habang ngapet ye kan yam Kristan par kalong sngaw thamula nga bangala kli u ka da uang ye gini gentien la tho te ka Bible balai phim sure bot ben balai phi de kwa o ban wat daw em kata ko ong kumta la tho ha ga tin ka jong Blei balai ti phim sure bot ben ka mo ba pin sure bot ben ba pin ya wara jingkeli la ong ka bali te ka bali bet se ka bayong balai phi wat daw kum ni bat kum tai pet ke jing kelumar jing mot jeng ka balang ngagi ni gisngi pet ki khun jeng ka balang ka jing kelumar balai ka identity ka jongi ngi pen syong nong rem haki ai jeng ka bertai om dai ha ka tien ka jong Blei u David wong ngala recop ye ka tien ka jomi hang ni ha ka donut jonga baka sole purpose kalong banganum laptop ye me ngi don mo ye ka tien ka jong Blei ha ka donut ka jongi badi kani ken ka banga keli mane pinut mo man ong pastor ka so purpose ka jingem ka jonga kalong mau Blei jonga uba khut ngaru ti nganim ko ha ka jinga lenti ka jonga katai ka thong ka jonga kalong bangan khun ngan yo ye ka ta ngam penjak lia ye ladi bat ki ai jong ka berthai pat ngi yo i ka perthai ha gani kisngi ka hikai bun ki shotgun ka hikai bun ki lenti ki para bangai ki ba iai ban pen klumar pidei uai hakmat jong Jisu pala shai la chisngi la da pilaj pan hadien ba pila yo ye gini ke jingi kai baro shita yo bat mentamen mien antes ye pila shai antes ye nga ba dia pila shai haka perthai ka bangingi kendo pidei uai gen hang ta pinut ban ong nga diu Kristan nga kani ngamla ban padiang wai nga deu nong bon jong utau nong penem o bala penem yang nga bu ken ye kani happy pi don ne em hap padeng jong kita ki bayas at ding lang bat ka berthai pi along lang kum maki na pi stand out dia lede pi set apart dia lede pi swim against the tide panong I'm not like the rest namar ngalong ka jong ngalong ujong ukres bat ngalong uba kerpang hakmat jong u pat unom penyap yang lanu ula kular bandon lembat nga baka bakhadu hakani ka janmit jong kani ka sngi kiso ki bami na kani ka arteli ki bangangala keren na ka dekat ka san busan hadu ka san bukendai kat klien ka jong Blei ka yatu yangi pila ban mudur bau Petras ha kani ka janmit ka baladino yu Jisu ka ba ula syakem ha ka gapor ki para banget ki ba iet uda convince yelade pulihang tu uda yatu yelade bau ong hang tu ka dekat ka ban rupau briu ngam tip ye ka ka ba mimiong kini ki arteli ka jingjngai ka jongi no try
Kaba pelong yangi bangin tieng ban long Kristan, kapelong yangi bangin le yaki ai, keba pen sngosi ya kamon ga jong Blei, haga jaka bangin stand out from the rest, ngi long lang ngi ya bot lang, bat ngi ya let lang da gawe ga sur lem bat ki, ya tu ru ya tu lang, ya thok ru ya thok lang, ya le lang yaki ai baro. Bat uso umi nang ni ken, ba u convince bat kita ki briu ki badan saudong, ki sngo convince bat u da ong. To tip se ya kani arsien piladap ong ya kani tip ya kani banga ngam dei unong bot jangutrai but udah convince ya lede o Petros hang ni udah convince bangam dei unong bot jangutrai pet ya ki brio haga protai kidon ki arngot ki brio ki bayalam ya ka praise and worship kawai kidi ka Whitney Hodson ba kawai kidi ka Katy Perry kini arngot kidi ki briu ki bau Blei ula ai ya ka gift Henry kila ya muslia sngewbha kila ya muslia kila ya le bat ka bam khun ki thau ya ka jingrai ke bangam bet banwan ra na kani ka jaka ka ba kentang kila ya le kai bat ka bam khun bat menta ki ong kila convince ya de ba I was never a Christian. Ngam day uta o balasle, ngam day unong bon, jangu Jisu. Haka jingyat lenti jong pi haka bertai. Kaba pi ba ya gading pna ban poi shagatong. Kaba pi pin yok ya ka prai sang tai. Kendon bon ke ba persang ban tare ya pi shane bat shatai. O pila ban surf shaka bertai. Pila ban le lang ba bertai hem. Haba pi yat bat utrai wat ya milai lang bat kabam khon. Bet aga jing im ga jong pi kaba pin yan bat unong panim jong pi. Bat u Petros u fil ya kani namar u tip yo Jisu u apostol Paul wong kom ni haga shiti ga jong u show Timothy haga lenong ga baning kong ga dekat ka bat khat ar la da pi puli ga tien ga jong Blei ga thu yangi kom ni ka shiti ga ba ar ga jong apostol Paul show Timothy ga lenong ga baning kong ga dekat ka bat khat ar ngamar ngala itu ya uta ubanga ngalangen bat nganget scam ba ulong ubala banda ya kata ka bangala IT hau hamar kata kasngi u apostol Paul udah itu day ka ba usyutim pet u Petros ru pindakan mau haga gospel u Matius kalanong ka ba pra jayu haga jingim ulayo I yaki kamba ke jang utrai halor jong kalieng kadon ka jingja ka ba sngo shirkai ka ba ka eryong erngit kalatera habau Jisu ulaki nangta ulak hukum ya kata ka eryong banong long jai u Petros ulale komno kila lingo udeu tiu ni wat ka duriau bat ka leru ki kongu yau POE hang ni ka tien ka jong Blei ke tu yangi bon ha ka jingya lenti ka ba mangingi bot yo try ngi shutip u Jisu udeu ngi shutip who is he ngi tip udeu kon jong Blei wan shagane ka bertai laka yu Bethlehem bat ngi le kemen ngi yat karol ngi pendep ki kamram o ngi wan bang sakramen ola yap na ka benta jongi bat ka sakut tang hakli omdan ai ha ka donut ka jongi ubrio namar ngim shimla itu yu bat ngim don ka jing terang ya ka bangin wat yu ngaken mau ki para bangit ki ba iat arsnam bangidu jingiaseng ha ka sin ka baning kong ka bangayo ban kio ban le ya ka recording hayeng mani ha ka online service ha bangarung bat ita mamasan iway halaga jong ka balang ka donut jong ha ngajau ki umat ngani tu ya pi ngaken mau ki kentien ki bau David wang ngakmen ha ba ki ong yang ha yang nyele cheka yeng ka jong trai pila itu ne em yota o bala penim ye pi pila itu ne em lada pi itu pi don ka jing day personal kamun I don't care atrai I don't care u Petros hadin ba ula itu yu ni pi kan mau lai sien u Jisu ong yu Petros me et yanga bat aga bakat do u Petros ka betei ka donot jong u Petros ong ko kenrat metem ngam ong Yesu manga metip mami banga nga iya jame me yo iya ka donut jonga ko try banga nga iya jame para banget ki ba iya ke jonga try lada pinjen dala itu yo nong panim ngenjen dala long da kumbaite pitrai ka ri baga jat ban riu jongi kan long kum ni Blei ka jing hiar jong kata ka jing nang ka jing start Blei ka hiar ka jing Sengewbha Youth try ka jing stang jong ka jing tim kala hiar mdan shu ba Sengewbha yo Blei
ngam ko banyak syaitan nama kala ban jerong ke kubor la dang ayat syaitan pakai tonut jonga ka khia ha bang apeng ye kita ke nyolak ke baga jing sakma ka long ka babun ka bangi yoi ha kini gisngi ngile tang bangi kala long ki riu nyam ha jaka bangin long ki riu Blei ha jaka bangin ong trai ka thong ka jonga I'm running after you tang ban yo ya mi melong utiu lili ka pentor tang bangan yo ya mi kalabiang bapinda pet ya ki bru ki baran syekiti ki ri komunis lada pilong Kristan ha ki tu ki tan ban yo ya ki education pim yo kam nai perkhat wat tang ban yo ya ka laj ban yo skim ru pim yo ri ki ki bru ki ong ngala yo yu Jisu kalabiang damar kila itu yo kila don ke jing yedai personal bagi tip kan ran me yo i ke jing ya lenti ke jonga ki para benget ki baiet ki parlok samla pilale ayu ye kene ka mission ka bau Blei ula ay pi la entrusted ye ke gospel ki yeng ki sem ke jong pi jong akom no ha kini kisngi ukpa ki khun shei ka kami ju ki khun shei ukhun ningkong shei ka khun baar shei ka ukhun baar ukhun balai ki khun jong pi shei ha kini ka miet jong kini kisngi ki bhaye ki ba sem jong pi ki don shei ki don shabar ka sem ka jong utrai ne utrai pitip ki don jingai na ka lenti ka bau Blei bat kem tre ya ka ban pdiang para bangit ki ba iet ngabu ya ka ni api hadu menta pidang len na em yo nong panim hadu menta pidang not na em ban ong kan rat la ka dei bangan yap ru kam lele ngan nyo sin rum lun apostol Paul ong ye ta ki kentien ngan nyo sin rum lut ye ki ai baro bat ngala tip tang ye ka wei ba ka ta long bayo kris bat yo taru la sanar pana abangin mi nang ni shibet andalawai ke jingiaseng la shai ke sngi pin long kom no la shisngi pin long kom no ha ka bakut jong ka snem pin long kom no la da piong pastor ngarai ha ka ni ka mit ye ka bangan yeng ka ni ka perthai ngayu i kat ni ka jinglong ka jong ka ngasngo kom bakhot u Isaiah o Blei u khot ngatengit ko kan rat ngatip bangalong o batengit henry ngatip me khot yang ha nga hang ni ken ngan yeng ngan yan ngan yap hang ni ngan declare ngan penbena yagi ai ki ba malale aga jingem ka jonga baka burom ka jong me kan pau aga jingem ka jonga bat aga perthai ka bangangayem batang ya ka kerteng ka jong me anra balan kan tiu syajarong ni don kam ye ki beriu ki bakum kita ki banut banong yanga ngam lilei dengan yapru aslong ayo yu Jisu aga jingem ka jonga ngadwai ha kene gamiet ken men bagi para o Blei un Kyrkhu ya ki ai baro ya ki bangela pendap ha kene ke janmit pa ya ka tien ka jong Blei ka bau Petros wong ha kene ke shiti to syarai to duai tolong ada karse udan unong yele persya o bayele ya pi man lagesngi o baap ya uni to yele persya mapi ada kabor ka jong nong panim o Jisu Kristus kan ngadwai bau Blei un Kyrkhu ya ka kubor na ka benta ka borom jangu amen tungin ni duai kani kalong ka jingiaseng yalap ki para banget ki ba ien ngakhot ya piru ki parlok samlah bagi para banget ki ba ien baro ki ba don na kani ka por pisngau bau Blei ula keren ya pi bon ngi feel like jing im bat ngimla ban live up share expectation ka bau Blei ula bu na ka benta jongi bon sin ha ka jinglong samla ka jongi ha ka jaka bangin bot you try but ki ai jong ka perthai ki tu no but ki pelong yengi bangin hap no pada ki yeng ki sem ki jongi ki jingkit ki babon ki bangin idon ha ka jaka bangin yengin bread ye kita ki jingkit penban ngi pet ye kita ki jingkit bangi keno yo Blei bahkan ni ka pelong yengi bangin jingai no Blei ka pelong yengi bangin tieng ya gaban plage yo Blei ha ka jingim ka jongi bahkan ni ka pelong yengi ru bangin kelet ngi dai ki ai ha ka jingim hatu ngi tieng mo banlong marwai ha ka jingya lenti ka jongi ngate ki para bangit ki ba iet kom bangalong ye pi ye ka approval ngawat tang no Blei hatu kamlong kom tamu na kamta jong pi ki para bagian men ki jonga
ki parlok samla barok pada pi barok ki para bangit ki baye lada pi ong pastor dwailam ngakwa banyat ya galenti ke batamai ngakwa ban im ke jing im ka bide dor bar kaman ke jong Blei bang akwa ban mare tang shu trai tang ban yo yo u kala biang ha ke jing im pila ban ong pastor dwailam da ka ba pi pen i ka dak ka ba pi ra e ka ti ke jong pi Blei Kyrkhu ya pi baba Blei Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi tai Blei Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi baro ke belara Blei Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi ngayo i ki ti ke jong pi Blei Kyrkhu ya pi penhap no ki ti ke jong pi Blei Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi dan mo na pleng jong pi ke ne ka met ki barai rang ba ngan dekat no ya ki ai jong ka bertai ngan yang nang ni trai ngahang ni to pa yang ngan yang ban sakhi ya me ayu men sim hanga ko kan rat klem ko bor men sim ngamla la pi om kom ta ki para bangit ki parlok samla ban long kalenti ban long kalat na ka banta ka ni ka prothei ka ba e pila ban ra e ki ti u Blei un Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi Blei un Kyrkhu ya pi Blei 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 Kyrkhu ya pi ngai i ki ti ki jong pi Blei Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi tai Blei Kyrkhu ya pi tai Blei Kyrkhu ya pi Blei Kyrkhu ya pi ini pai shu Blei ya ke jing dwai lada pi kwa ban dwai ha ka donut pila ban khot kerpat ya ka kerteng ka jong utrai Blei udon bat pi ha ka ni ka jan met ha ka ni ka por ngawana khamat jong me ko trai ha ka ni ka met jong ka ni ka snge panai ngo ya me namar ki ai ki ba melale ka jing im ka jong ni mela keren hangi ya ka ktien ka jong me ko trai pa me khot ru yang i ban pen kan mau yang i bun sien ha ka jing ya lenti ngi or ngi ha bat ngi feel no ko pa bat bon sin ngim la ban kon she ka thong ka ba me malabu na ka banta jongi bat ka bangi shep tieng ka long gen ko trai la dangi lech da gane ka berthai ngi tieng ba ka pan sngat ngin yo na ngim yo kani ka mihet ka dei ka bangi penti kena ya kata ko pa pala dangan lech da gane ka berthai ha bala wai ka jing im ka jonga ngatip bangala pendep ya ka thong ka jonga ka ba mi ko Chris melabo bangan yo pdiang ya ka pan sngat jong ka hok ka ba mi melabo na ka banta jonga chi so ba it ngis go me don na pdeng jongi me ya de ba men sim bo jong me try ba it rung ha ka wei pa ka wei ka donut ka jongi kerpang na ka banta ki ni ki para ki men ke jonga ke balong ki parlop samla kani kalau katayo ka bangi ngayo ban lek kemen ke Blei ban set apart ya ka aga jaka bangin yo ban pelut ya gani ke syuti bat ki ai jong ka berthai henry try ngela persang go pa ba ya ka ban pelut haki kejat ke jong me da ka bangi yo ya ka jingi kai ki ba kodor ke Blei ban yang pan nang tha ban let ya gani ka berthai ban long ka jingkermen na ka mata ka lawe jong kapal Hidon kami ki breu ki bakum ki bamat yu men sim jong me. Hidon kama Blei ki kun ki jome ki bamat ya ka boro men sim jong me ko trai. But Jisu ha ka ni ka met jong ni ka snge. Hidu ai ru na ka mata ki yeng ki sam ki jong me. Ha ka jing pat ba da ka jing pra ki na Blei ka bangi man. Ka bangi ngi kan do man la ka snge. Ka don ka por ki na Blei ka bangi kwa ban give up no ya ka jing im. Ka ka por ka bangi ngau ba am dan shu ba iet yengi. Kadang kapor ko try ka bangis ngau amdan bas ngau tho yangi Henry Blei jong ha me metip bat me yo I na ke benta jongi metip ayu ngi syam metip ayu ko pa ya ka bangi dai ban ya lyngba ha ke jing im ka jongi bat hadu ka ne ka mi ka benta ko try me ta bat me lam ken yangi ken mau ya ka yeng ka sam ka jongi Mami ko try ba it shim ya ki yeng ka jongi shim ya ka jing im ka jongi shim ya ka balang ka jong me ken ko try nadu ginong syarai ki ba it ki na Blei ki balong ki pastor bat kita memesan nang ay ki ka met ka ba ko ka ba kya ay ki na Blei ka bor met ba ka bor men sim
ngi em ma padeng jong ke jing ke na Blei ke berthei ban long nong syarai kam dei ke besok kan mauru ik de khat je ke komiti Balang ke balong ke keti kamon ke keti ke diang ke kam ke jong mi hal ke jong ke Balang ba ke distrik ke na Blei ka ba mala syanya banten rong halor jong ki kan mau ye ke long pa ke long kme kan mau ke na Blei ne ke ki parlok samla kan mau ke hep ke baret bat ka Balang ko trai baro ka wei ka yo ye ka bor Blei ken bad ho ye ka bangin ya ban im kom ba mele khat bat ban pen kre ken na Blei ya kata ken ke jing wan ke jong mi ka ba mi melong unong det gurem bat mangi ka Balang ka ba klem tobria ha kmat jong mi jisu ba it jongi ha kane ka met jong kane ka sngi me yo I ye kine baro balara elege jong kiti ngam tip ko kan rat ka ka ba ki syam ngam tip ka ka commitment ka ba thamai ka ba ki syam ngam tip ka ka rai ka ba ki syam ha kane ka jan mit ngam tip ko trai ki ki jing ke jing yale ba ki jing kit ke ba khia and we ki tip ye kane ka we bat baro ke na Blei kira ye ki ti om shangau shakri ubaret kira syame ban ongko jisu nga hang ni to yarap ye nga snow trai ye ke jing khat jong me nga snow trai ye ke jing keren ke jong me nga snow ko kan rat ye ke jing khat jong me ka ba me ong wan hanga pi baro ke batat ke bakhia ye ke jing ket dengan penjam ye pi ngi wan man berat ye ke jing ket jong I baro pada bangi mi nang ni ke na Blei la syai ke ngingin mi ringkat bat ki atiar ke bathmai bat ka bateri ke bala charge fully ke na Blei na ke bentaban im na ke benta jong me papan job ye ke berthei hang no ke ba me pha ye ngi sngo Blei ye ke jing doi ha ke kerteng ke jo jisu nong panim ngi duai ngi panda ke jing ngai menta ba do hala kertaro amen ngaduai bo Blei un Kyrkhu ye pi baro u Blei nam ta ka buram jangu amen Tungyai Blei pastor mentani khobor kaba koridor bat badai por mentajungi UPW Blei un nangyai Kyrkhu susu I pastor bai ne khobor Blei na pran kami hoi Blei Kyrkhu ministry ka jong Blei Kyrkhu family ka jong Blei Kyrkhu isu no pran kam na menta buram ka jong Blei hi Tiada pun song word of thanks man I da working secretary jong kane ke youth week jong nus Soban ai ka word of thanks nga kwaban ai jiput manai ka jing ai ngo beng la yo man lum ni tayo prosteo haglai tarik ni la yo lum Siajar news pantu pesan, hakasau tering yo lum arja sispa sa pundai, hakan riu tering ila yo lum siajar news pa prapusan, but menek step yo lum kan riu hajar news pa nyu pun riu, but menek mensing yo lum san hajar lai spa san pulai hajar news pa kadwe, but mentan janbet yo lum shpo hajar lai spa sabat baro ki jingin shoming yo lum han kete yo kolong prapun riu hajar saus pa kendai po ani kapor nga yeng bat ban ai Blei ye baro ke bla shimenta bat nga ai Blei ye reverend ar phanbu I bla ai keynote address bat I bla pleru ya kane ke youth week arjar apu ar bat ai Blei pastor H pali bla shimik banta jung I hak bible study baro sautli kisngi ngai Blei pastor London I bla shim ya ka benta ka jung I ha ka paper discussion ka sub theme 1 man on sha shukor ye ji kai shong ten rai ngai Blei ba bishar itim san bishar hek I bla shim mi ka benta I hajan mit ha ka sngi Tuesday ha ka sautarek ya ka ban ai ji kai ya ka beyond selfie ngai Blei ya I ba koridor khalmarki blashimi banta jugi ha ban ai ka practical teaching ngai Blei pastor GS umi ya ka ba ila kren bat batai shai ka met balang bat ngai Blei pastor RG lalu iblashimi ka banta ka jungi ha ka paper discussion sub theme 2
ya kaba ilahikai ban syak syukur da kijihikai bathala. Ngai kublei I Mr. Once Cam marbanyang ilong youth worker jongi I Blei alam bat shimi ka benta ka jongi ha ka himnal quiz. Ngai kublei teman san jongi tumsan dealing do I Blei alam ha ka bangilej ka retreat hangte po RRTC Blei alam ya ka exhortation. Ngai kublei tumsan BS Kharpuri bla shimi ka benta jongi ha ka valedictory address. Ngai kublei ya I Mr. S Lingdo tongkhar bat ka kunhun ka jong I minen ka sngi ki layalam ya ka musical evening. Ngai kublei I Mr. Dr. R P Emlie ibla ai ka jingkren ka jong I ha ka por shpo bujim step. Ngai kublei I Reverend GC Lindem ibla ai ka jingkren ka jong I ha ka jiseng rumin sngi. Ngai kublei I Pastor RB Marpana Pastor yang berpila ai ke jingkran mentan hakane ke janmin. Ngai kublei Pastor Erling Skor ibadi director jong gani ke youth week ibalaya lam bat batai ki kam ki bangadei benle ngai kublei ru biang I tumsan dealing do ibalong assistant director ibla shimru ke benta ban pen I kumno bangidei banyat menteri kam. Ngai khamtam ngai kublei ki WCM ki working committee members jong ke youth week ki bla trei shitom met ban min sim banya ban pentulun yang ni ka kam ka bla shet ka terpeng ke jong ki. Ngai kublei Solomon ibla le ke benta ke jong I ha ka sound bat kumjuru ibajulik bu ya ki khna ki don ki khna na po ka reach long ministry I julik bu man kamit. Ban ngai kublei ru ya Iwan pai, belembat ki porlog idin ijit gilan ki bela siam kia man tau ya kini ke theme song ya ki bengi jiok man ruai man ke janmit. Ban ngas ngudai ru ban ai kublei ya ke balang, ke bela syak yang ngi kum ki samla man rekhi ya kini ke youth week baro shiteo. Klem da kedau hang ne nga ai kublei ya pi baro ki participant ki ba pila join ya ke youth week. Nganget ba Blei un Kyrkhu ya pi kane kade ka youth week ka bakhat khandai but na boro ki youth week Blei uju sei ya ki shakri ki barat ba ki jong u bang nganget scam kane ki youth week ka bakhat khandai ru Blei un sei ki shakri ba un penon kam ya pi ha kanu ka benta ba Blei un yalam ki jingim ki jong pi ba ngai ku Blei baro ki para banget khamtam ki temen musan ki rang ba balang ki bujai wan bat pensngan Malah ke janmit habangi don ke Jingiaseng lane kinu ni ke program tan kini kitien kublei shibun wat nung thau yang kum ya lat yenu inu bangam shimala ban ai kublei ni ke por ban ngong kublei shibun ya baro ki badon benta bat ke ni kateo jo ki samla Blei un Kyrkhu ipi baro. Dok boleh shibun ba sani namanta kani ka word of thanks bom pila ai di ba sani ai kublei lo di baro bagi la kletang man ai kublei ya la dia pat tin kalian jungiru kum ka youth week kum ka balang hi bro kowe ni ai kublei ba sani ibla tri shitam mentala bun tayo Rengkat roi kini assistant secretaries badi pi ki officials baro jong kani ka youth week ban ngitiap paling bak cetu sistem ko jong pi kani ka youth week news nam kala long shisha ka ba sei so ban ngi aingo yo Blei ba menta bro shitayo hi ngi yo sngo ban ngi sungu thu ya ka presence ka jong Blei Blei ula kreni pi ki parlok samla ki participants manla ki sessions but khamtam menen tu jing pla shem mensim Blei ula ktai pi ula thau thamai pi lyngba ka tu jing shem mensim ko Blei ula ai pi ban ngai do Blei ula pinkendo pi ula kren ula bang jeseng jangan ka sngi bro sngi lyngba ki shakri ki jong Blei ban ngai khot pi ki participants Kumbau Blei ula EJP rukat ni ula wan lam pi fin join ni youth week namar bo EJP
ukwaban penim yepi ukwaban pensat bor yepi berkwaban penankam yepi shim ini kabuk siar lyngba ini jing Kyrkhu ya ba Blei la Kyrkhu yepi manta prashtayo recop sumar ngi jingkai bekodor hakronot jongpi bari le shitam pumutau shipai jong Jesus Christ bani le ingat thmai ko jingem ko brangsa nang ni bat shakmat ndalawan ke jeseng samina nang yeng ga jong Blei pensalech jong yeng ki sem ga jong pi pensalech ki jing pule ga jong pi la shai bala shisngi ki jing pen shai ken wan jing shukor ken wan hande to kon ma ko mau Blei ula kren ye pi pen bas kam ta ki ak ki jing Kyrkhu ki jong Blei shim kum ka challenge ba pen yeng nakabanta Jesus Christ ba pen imru nakabanta jong u ka yeng mani ka jongi ka ple arpasau kanta shisngi gile shitam man kiyos ka yeng ka jong Blei one shaka jeseng samla one shaka school pan pau one shaka jeseng arsian one shaka jeseng duai ba pen penreham shu yala dia ban ngai scam balar phile komta phin la ban jai ne do ko bakut maka Bible ko ong hi tang uta ubayai ne do ko bakut tang uta hi un yo lajim to Blei on Kyrkhu yangi lyngba kini jing sakri ngalayo brashita yo hi harukani kajan mit kabamanda di I working secretary dan rukumne ban ai Blei kabela kumklet yaka mess committee kabakan thup yaka catering committee hi barakowei hakaba hangto idon I ba boy ira ba balang jongi I ba he bagitu ki khun ki jong I bagitu ki nong yarap ki jong I kabela trishitam man pen kre yaka bam kadi kababang kabathiang barkabatei barangai baleng ba jong ki hi yalong kumne ka mangilong manta nama kita jing bam kiba koror kiba maki lapang kre amda jungi bar olang Blei Kyrkhu ikini ki dekat jong ka catering committee jong ka balang ka jogi di haswa bangin ya penwai kadang ka jing kerpat ru nak liang jong I youth worker ki participants bandala wag ni jeseng pension haki jaka ka jong pi badi youth worker jong ka balang ka jongi ba one scam idan ban ai AA hakani ka janmit to Blei Kyrkhu ni ki banta barong la pendap hakani ka sngi baro shisngi hi tin rajora ka khaddo jongane ko por ka jongra ko arspa laipo sipai jong jisu renti baro lang habare ko turo yangin tur saprang kres ukap ten jongi uba don bortam chaka jingjap thiau yangi onyalam lagathma ka nangjur leilei wat kanran shania tang ho jisu deima u bashan jara arspa laipo bandala de jingran ka pari temusan el kurkalang insabu ka jing duai lingkot bad supply dengan ka jing Kyrkhu penwai ka jara arspa laipo Sipai jong u Jisu renti parolang habariu katurai yang tur saprang Kristu kapten jongi ubadon bortam syaka jingjop tiau yangi unyalam lakat makanang jur lele wat kenram shania tang hu Jisu deima ubasham hajing shakriya don kakam kerhai kibahapan krengpan pencai kibaswai
man kasngi kapori ngin ken tiêu nam cha ka jing job thi yao ya ngi un ya lam la kat ma kanang jur lele wat kun ran shania tang hu jisu dei ma u bashan sha prang tu ngin nang tur ha ka liang u trai ya lap ya ka gospel ya ru ha jing shai hukum jong u ngin le bai nong ai kan đam cha ka jing job thi yao ya gi un ya lam la kat ma kanang jur lei lei wat kun ran shania tang hu jisu dei ma u bashan Jangan doai. Atrai u Blei Pohkseh Jingiaseng Youth. Ngidap tan ke jing sngewbha ke krau ya me kan rat. Ba mele alam yela ke jong ke balang. Ha ke bakalala ban penlong ya ke youth week. Jong ni usnem ar hajar ar puar. Ngi sngewbha ya me ko try bagi kon samla kisiem ya ke senjam. Ia kaban penyeso ialah di sekan ke youth week. Bagai scam ku try lyngba juga jihikai barok ke bagi layo. Ken yaisa aga jingem ke jongki. Ken long do long snam aga mensem ke jongki. Bagi nam syak syukur aga nega perthai. Kabadap daga jing syukur. Nama nami long ukres kabori kaban kersyan ya ke jingyaj lenti ke jongki. Kyrkhu ya barok ki program ki bala pendem. Kyrkhu ko try ki kon samla ki bala shimbenta. Baka jing im ke jongki nang ne. Kan long ka jing im ke bak kemen hala ka jong ka donot. Baki la yo ya ka ban ya suk ban me. Baki la yo ya ka lat ya ka ban don ki kejat ke jame. Bawa nam sya ablai ban pen ken ria no ya ki ne ka ti ke badan bor ke jame. Henry yai pendon kam yaki try na kabenda ka buram ke jame ku kan ran baka jing im ke jongki kan long ka jing im ke bakamen ka yeng ke sem ke jongki kan mat ya ka jing sok ka balang ka jame ke try kan teng shan da ka bor habaki kon samla jongka ki long ki sipai ke besilur banket ya ka kam ke jame try Kyrkhu yaki kon samla kani kata yau kala like no ko try ski bom jukot Henry ka jing men ka donot ke jongki kan yaisa ringkat lempan me Kyrkhu wiki ke barok ki bingla pendep ru hakani ka kenta ka bakaddo jangan ka youth week Kyrkhu wilau jong syakri wala ai ki ka kubor kan long ka bor amreki kon samla oi na ka benda jongi kum ka balang hi barok away banginam ya jangai na me ko try henrengin don ban e biki por barok langi don na ka perthai ngim long ki jong ka perthai nama na mela pen ki khlat yangi bangim long shu ki jong ka ba mela zeus pa yangi daga dor ba ka snam ngin yang ya ka ban saki ya ka perthai narum la shai ki ngin mi shi ka perthai ngin long ki saki ki baem ban pen pau bangi Bai la seus pa yangi daga dor ba ka snam ka jong Jesus Christ try pelat yangi nang ne daga jingker khu ka bakan saitam ka jame namangi pan ni kini baro aka ka tengga jong try unang panem baye jong Jesus Christ baturai baka jing e ke ba bam jikot ka jong Blei pa ka jing ayai ka badap biang ka jong Jesus Christ try ka jing slok ka ba pinchat bor ka jong mensem ba khoj Kinde ke barang lai huai Blei dia syong sa kerai lambat
ki bat ki nong kit kam jaga working jaga youth week lamba ki working committee members lamba ki participants ki ba iet ki jongi hoi ki long lam long ring kat balaga jonga balang ki tami hang ni lamba ki ngai ki ban ka leng satlak jonga nek percaya kum jo nada menta bat chiro ki babam jukon amen.